ngakwa ba pinlong no iba e jonga nadu menta kasni compare lada ki jing e ki ban hanga henrei ye ka jing e jonga ya phi nganom kan randen ngakloi ban ken ye ka lengkor bakhia na ka benta kalawe jong phi bat compare lada ki jing tunju hanga ki wan henrei na ka benta jong phi ngan brat ye kita ki jing e baro sharut bat na ka benta jong phi ngakloi ban sha uslap upria kal kasngi hapdang jong kita baro ros ngan long rang ba naga benta jong phi bat dema phiru balong kalawe ba pranai jonga ti hang ne pat kane ka ros kala pedang ya u alis bat kala ong alis ngakum ka kenthei ngala shim ya kata ka jing terwa bas kem jong phi bat ngangei ru ba phinom le ka yanga namar ba ngalong ka breu ka baduk te ngam kwa biang bagi jing e kin ban biang sa shisien te hang ne pat uneu alis ulaong rus wat nom du jing kerman mat wat nom du mensim ngakloi ban sha ya ki jing e na ka benta jong phi baro bat wat lada kiding bengkyang kiwan ha ka jing im jonga henre ya phi pat nganam kwa bandu shirta bat rus tonge ya kane dei tang ka jing yap hi kabala ban pen ya klat yangi baro arngun te haba ka rus pat kalayu sngo kumta hang nehi kala kemen hadu kata te anda la dapat sakato kat ne benai ka kemi jong alis pan kalamut ban pen ya tho u bat ka wei pat ka breu ka ba kerteng ka sara bat hang ne kala ong khun ngala de penbu ka breu na ka benta jong phi te haba uneu alis ulai yo sneu kumta hang neu hi ula kendet thrat yelade bat ula ong me kumno kala ban long kumta haba nga klemon nalade bat nga klem tip nalade hato kalong se me ban le kumta te hang ne pat kane ka kemi kala kalik khun phila don se ibru iba phila it hang ne pat uneu alis ula ong hoot mai ngala don ka breu ka banga it e bat ngamla ban klet ya ka te haba ka kemi kala yo sneu kumta hang ne hi kala pha ya thu ya u ya kata ka breu bat hang ne ula ong mai ka de ka ros ka bangala it nadu hadu kata marsin yo sneu kumta kane ka kemi kala ong kumno phim sneu le ran mo phi it ya ka breu ka bom don ai bat kala ong ru ngamla ban pedang ya kata pidei ban tre ya ka ba ngalabu ti hang ne pan uneu alis ulaong hato mei ngamla se mei bangan jit hi ya ka ching it nalade hato mei ki breu ki bom don spa don pel kim dei se mei ki breu hato mei ka jing it ka ya per se mei hapdang ki baduk bat ki baru spa mei ngate nganumla ban shim ya kata karai keba phila bu nianga ai bangan yat hapdang ki jing e ship ru kamper yanga te haba kane ka kemi ka sham ba umkwa ban ko ngu ya ka jing ong chungka kumta kalabe sindon ya u na kane ka yeng bat hang ne ula ong to may compare na ka benta ibreu iba pimmon pibe yanga hadu katne to may nganget pat bahaka wei pat kasni pesadon kam hi yanga to nang syong suk may ngamla ban pedang ya ito ibreu iba pilabu yanga